kubor nakaslem jong unongsan hima. James will update after the COVID meeting, so that we can do both together. Where, sir? Yojana? See, I told you Sam will do it, yeah? He left. Then you check your email. No one is there, sir. Okay, check your Sir, we need for electronic media, sir. Yeah, check from it. Please. For video, sir. No. It's okay, you got a camera, not clear like that. Let's say galong kasin ka bening kong ha ka jalla bo menteri rangba lani ki menteri sarkar kin phaidin ki nong tho kot khubor man batai halot ki rai ba kan hon menteri ne ka cabinet ka shim ha ka jelang ha ski tho ding ka kan hon menteri jong conrad ki sangma klei kan do secretariat bania ther halot ki bubun ki mat ki jura mat kala shim ru ya ki katu kat ni teli ki rai kumba julong ko rukom u menteri rangba lani no menteri bulayo jingbet no menteri rangba ki Ukraine ki lat pathai khubor ban batai bnia alor ki rai bala shem ha jelang ka kanhon menteri kane kane gar kom ka bala bot wat na do ka sarkar pedeng ha Delhi ha ka ba ki menteri ki bala yo jingbet no menteri rangba do kin batai ki lat pathai khubor ki rai bala shem da ka kanhon menteri hinrai ha shlong ka kanhon menteri ka si tho ding kala thau history pan ban da ka ba karnga ban kren ne batai ki lat pathai khubor ki rai Malaysiam naga kanhon menteri. Inda lawai ke jingalang menteri rangba Conrad ke sangma laong ke lat pathai khubor ba ansadan ki bakren halor ki rai ke cabinet haringkat ki rai ki beidei ba ke jingalang ban yether halor ke jingpang covid khat khandai. Nangta usembut menteri rangba ba Preston ten song layathu bo menteri rangba unsakren halor ki rai ki beidei ba ke cabinet. Henry ke jingong jo Conrad borba Preston ki klem urlong satya. Tangba ka shlem trikam jong menteri rangba kala shupa da jing tho ha ga beide bat kirai ba kan hon menteri kala shim ha ga jing lang